Sangut negas ngi kila syarai penrem ha ka ying bishar ha ka bayadai bat ka makot duma jingsha penyap ka nong pathai khubor journalist ka balatip kerteng kum ka samia wiswanathan ha usnam ar hajar pra ka jingrai penrem jong ka ying bishar ha Delhi persya ya ki basya keno ha ki kamrunar ha po ka kendon an jong ka Maharashtra Control of Organized Crime Acts Kisan ngut ki bala penrem daka an gilong Uravi Kapoor, Amit Shukla, Birjit Malik bat Akshay Kumar. Ki bala le yakane ka kampen yap bat lute. Kat ba ubasan ude u ajay sathi. Bala lap ba ulayarap lang hakane ka kamrunal jong ki weipat. Ka wiswanathan badang alpusan snem karta ka batray kum ka journalist. Kalasya penyap hakathan Vision Vihar ha Delhi. Ha kalai tarik unailur ar hajar pra ya kamet yap jongka lalap hapo kali jongka hi ha kabapau kidak mensau balajur ke jing syaksiat nakli hadin ke jing penbena ka ying bishar ya karai ka kemi jongka samia haba keren syakilat pathai khubor kalong ngiladu no yala ka khun Henry kala shimpor bah ka ying bishar ka bahok kalau ongro baka kwa baka ying bishar badon buram kan pen saja daka rai set patok si jing em nakabenta ka jing rai penrem ya ki runat ki pulit kilalap bat shim khya ya ka negagis hadin ka jing tokit ya ka wei pat ka jing ja hab penyap jong ka IT executive ka ji shisha ghosh lalap ya ka met jong ka hafaribat haki khendiat banai shwa banwanja syak penyap sakasomia. Ukapur usyukla bat umalik kila syakam hakapor bajia syak penyap jong ka IT executive. Hakapor jing tokit ki pulit kila lap bagi don jing yasnok kti hakam penyap brew hakathan wasan vihar. Kam hadin kila yokem syuk-syuk sa arngut. Ha ka jing pengat kendon an kaban rius pa ar pausla page bela mudoi ar hajar kendai ki pulit ka Delhi kila ong ka jingjia ya ka samia ka don jia snokti ki runan ki bala penyap kham ha shwa ya ka gus mat ka jingjia syak penyap ha ka tei ka thany kumju ki kam lute.